Ka liang pyrshah Congress ha ka 10 tarik Kyllalyngkot ka la pyllait biang ïa ka thup kyrteng kaba ar jong ki 16 ngut ki kyrtong ki ban ïa aireng ha kane ka election MDC ka ban wan sha ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, bad Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC, ka ban long ha ka 21 tarik Rymphang. Napdeng kine ki kyrtong ba la pynbna, 11 ngut ki dei na ki constituency sha ka KHADC bad san ngut sha ka JHADC. Ki kyrtong sha ka KHADC ki long u Bah Victor Rani, Jirang, Mickey Douglas Syiem, Umroi, Lambor Singh Nongrum, Nongkrem, Rilang Nongkhlaw, Langkyrdem Laitkroh, Monarch Shabong, Nongshken, bad Skhem Marbaniang, Mawsynram, B Vitus Rymmai, Sohra, George Sun, Mawphlang Diengiei, G Ningstar Marthong, Nongstoiñ, Kodang Rashir, Mawshynrut, bad Pherdonnam Rngait, Langrin. Katba ki kyrtong sha ka JHADC ki long u Bah Bitos Sari, Mukhla Ummulong, Katbanbiang Lamare, Nartiang, Richard Singh Lyngdoh, Mynso Nongjngi, Saron Paswet, Jowai South, bad Lal William Thiate, Saipung Nongkhlieh. Haduh mynta ka Congress ka la dep ban pynbna haduh 42 ngut ki kyrtong sha ka election jong kine ki artylli ki ADC, ha kaba 16 ngut ki dei sha ka JHADC bad 26 ngut ka KHADC.